Ka Meghalaya State Skill Development Society, haka jingelam jong isar saibok kriam, District Manager jong ka ribhoy nongpo, kala penlong ya ka program penrung kerteng ya ki samla watkam, menta kasingi ka arphun riu terik benai nailar hajar arphun riu, ha community hall patharkma, ya ka balat kiprukum ka recruitment drive. Hakane ka jing penrung kerteng ne register ki samla watkam, lashimi ki samla ki beladap khat pras nam shaneng, nadu ki bala pas ya ka kelas 8 shaneng, bat kumju ru ya ki bala pulian ya pas ya ka degree, bat master kumju. On ai ya ka cing hikai pentibit, hakilan baper kat kum ka jing kwa jong u ne ka samla watkam, ya keno ka kam ka bakimon bantre. Ya ki training on ai shabar jong ka jalam Meghalaya, bat ka donru ka jing rapisa, naka sorkar hakapor training. Hadu prapolai ngut ki samla watkam la dek register mendaka sengi, hapo jirang blok. Ki bompat register hakane ka sengi kila ban register hakwe pat kapor, namar ya kane ka recruitment drive, on penlong shisin hakah ndru benai. Kublai pi baro ada skill development officer jongka office Meghalaya State Skill Development Society dan apo Riboy District. Te hangni ngidan menta ni apo patar khama committee hall pangi pelong ya kaneka recruitment drive. Oh kaneka recruitment drive ba pelong napo office jongi ki pelong habaro kawai ka district hapo Meghalaya. Berkum juru hani apo Riboy District ngila pelong haman ki blok pariam ta singi ngila pelong hani apo jirang blok. Te hangni menta hi ngidan hani apo patar khama committee hall but ka jingthu lane ka motive lane ka objective ba pelong ikane ka recruitment drive pelong na banta ki khna samla buat kamu jam dan ini nampak ki khna samla ki ada jimpuli bar mamio kamu jam te kawiru ka jingthu ka pelong ini ka recruitment drive kelong ba ban penithu ya ka mo ya kinang song jong ka Meghalaya ba kadan ka office jongi MSSDS ka ba alat ne ka play linti ya kini ki khna samla buat kamu jam bat kumba shipente be piru kane ka recruitment drive ru kamde ba kan kut tam tau snam ndai la snam ru ngin sapelong kan kini ga jat recruitment drive kembangin pelong bay asin sisnam te ngi kerpa ki khna samla ki mo ki ba ki rangba ki bala wat kama jamru lada tim yo banwan menta kan ka singi te wat kuslai nani khmaru ngi senang pelong kan ki jat recruitment drive menta singi ni ngi wan kan ka mo ka recruitment drive ka screening process telingkong ki khna kala register ya ka kerteng jengki te lada register ka kerteng kinsa dan kini ki counselor mo ki counselor jengi bakin council ban pensyaya ki sepang ke kakam kabalat but mostly ki kam ngila banong pi menta ki bun ki kam bare balat siapa bar Meghalaya mar pitip hi menta ba kakam apo Meghalaya jingi kadang duna mo nama bangi ane Meghalaya ngidang duna kan ki industries like company ba be but ki bun ki kam balat siapa tengi ngi kidang ki counselors jingi ilang ki pek ka kom ka based on the qualification mo ya ka kadang ni bakil lapas berkum juru ya ka ka skills ba ki ada berkum juru ke ka jingkwa jengki mo ba kamu kijat kam pikot tre dan ada napo counseling kumtu pa kin sapa po interview panelist ya hang ni po interview panelist kalong ba kini ki ni pikin ya karukom ka jingnang jingsta jengki bat kumju karukom jingtip jengki syapang kan ke ki kam balalat te dab ladap kini ka po ka screening process te kitu ki candidates ne ki participants ki bawan hang ni menta sini ki ba dada ki select kin select so ka final round of interview dari poi kini final round of interview part kin saya directly kin sedang ka interview buat kini ki employers mah ini kitu ki ban icam but ya kitu ki kena samla ne ki beneficiaries kini ki candidates ki bawan saya ni interview ki bam select saya kata ka final round of interview ya what could slide ngi refer ya ki part syaka training program kan kidan jajat training program kumapo ki hospitality sector ki IT sector ki electrician ki carpentry bumbun ki training program kidan na baba ana po office jongi then kumtahi kini ki khna samnaru ki ba wan chakane mol ada kim cha selek wat kuslai kumang pi mena khnang ba kin selek kini ki training program masin ada kini ka training program lang kalong kumka plus point nam ta jongki makla kila anak hamnang susu ya ka technical skills berkumjur ya ka communication skills nang nei pat ada training program kin salong kilong lalong eligible mah banyo pariata ka kam dapat apply sa sienru ngai kublai kerpang ru ya ka namenta ke video jong ka jirang blok berkumjuru ya ka ya irang basnong bad i secretary snong jong ka patar khma berkumjuru ya ka executive committee jong ka patar khma mo darbar mo bakila ailat yangi man pelong ya ka recruitment drive ni apo ka community hall jengki
dan nakaliang ka office jungi tikai kublai si hajar ngui pisia baro bari kumtui baro ki bayawan simbentah kani ka program te tang ni kintian hi kublai sibon. Habis dia berkhidmat dan dengan